Kinongelam juga seng Confederation of Riboy People hakasi sakjan kila khang talano ya kawi ke karkhana sanjri ke badan hapok mausmai khatwei mer Riboy district. Kadau bala khang talano yang ke karkhana ke balang trade wei ubar jala ke badang orang jir kepur kadi namar makani ke karkhana kala syuti kam bean kamna don ki kot kisla ke babiang. Kamjur kam simna don wei pat ki jingdon kam ya ka baki karkhana ki di ban trekam lani ki di ban mi hakani ke jala. Nakalang kinongilam jaga seng apok kajalam jong working president ubah pateng mersing bat kuide kinongilam kila penpau kajing sengau lengo kumnu kan ka karkhana kayo man trekam hakate ka jaga khlam dan ki kot kisla ki babyang. Nakalang jaga seng kala rai bakanam aili ki karkhana ki bakum kini bakin son tre bi an ane bakin su mi bi an apok kajala kham tam abaki karkhana ki bakum kini ki wan trekam hane khlam dan ki kot kisla ki babyang nalo kataru kimsiu ka kajana ya ka baki de ban siu Syaka jela ka balong ka jing mentoy na kamta ka yo ka kot jong ka jela hi barokoi. Na kaleng jo ka seng kala yo punya kenduru yo ka pa jong utra jo ka karkhana bar kala ai ka jing maham. Ba dalili ka numlak ban pli ka karkhana kham na penbiang ya ki kot kisla ki babiang. Ka seng ka bu ka jing maham ru ya ki weipat ki karkhana ki bathu ban wan rong hang ni. Kham la yo ya ki kot kisla ki babiang ma ka ni kalawan ra cibun ka jing du jing mentoy ya ka jela ba ya ki pai ba no snong jong ka ni ka jela. To mentakasingi na kaliang juga Confederation of Riboy People ngiwan hangne pok snong mausmai. Hane ka factory ka Resource Robbers Private Limited. Na kaliang juga seng ngiwan hangne mensiningkong ilawan ngiwan banpan ikikot kislah kijong kani ka factory. Adin bangilayo ka information ba kimbiang kita kikot kislah banron ni kani ka factory. Dina kaliang juga seng ilawan mensiningkong te Nakalang jong ni utrai jong kani company ulong bangin sapani la si palai menin kasingi. Te menin kasingi nakalang jong ngim semlayo banewan bat ngilawan mata kasingi keliu melapan biang kita ikut isla. Hari hadin bangilawan hangne. Une utrai jong kani company umla ban penbiang iwairu ikut isla. Te nakadau nakalang jong kaseng ngila shimi kani garai. Bakat ba umpat la ban penbiang ikut isla nakalang kasengin khang talaswa ya kani ka factory bat hadin bolola ban penbiang ikut isla. Ngisa alat ya ubun pli namaring yo ina kapor kini ki non tribal ki wan syakane ka ri ga jongi banele ki business ki balai phujat ki babun hi kim biang ikot ki slat na kaleng juga seng ki kwa man kerchai ba ngim alat yakum kine ki factory ki bawan le be an banwan kamai be an na kane ka ri ga jongi den na kadaw na kaleng juga Confederation of Riboy People ngila shimi kane garai ban khang talashi sendon ya kane ka factory hang ne apok snong juga mausmai but nyai pori ula siningkong ba un penbiang ge tikot kisla lada umla man penbiang gin be sundon bat briu nagane ke jaka bakin lik phaino sigisnong ki thau ki joki kata kade ka ba ngishim ya karai na kalyang jong ka seng bat ngire kerpat sya ka district council bat sya ka office jong deputy commissioner ba makiru kidai banwan sek ya kane ka factory ka badan hangne ba biang ne em ki kot kisla namaring yo iba haduk menta umla ban penbiang Yaki kot kisla umla ban peni syaka seng ya ki kot kisla ki ba uyo ding kerpat syaka disi konsil ba kadai ban wan hiar ban wan jurip ya kane ka factory hang ne apo mausmai